Kumno ki kong, la wan na ka bynta ka jingshisha jong ka election ha ka snem 2023, ban long mynta u Blai ka 27. Na ka liang jong ngi ka dang phah ïa phi ka jingkyrkhu ryngkat bad kine ki paralok jong phi. Ïa ka jingjop kaba don burom kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka jong ngi, na ka bynta jong kawei pa kawei, bad na ka bynta jong ka party kaba sawdong hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Bad khyndiat ïa i ïa i jong i kong Aibanda Jynlyngdoh Lyngdoh Nonglait. Ngi ka sien kaba ar kaba nga ngam pynpyrkhat pyrkhat ba i dei i don lang hangne. Bad tang kawei ba nga tip namar ba i jong i kong Aibanda Jynlyngdoh Nonglait i ïa ka don myntoi na kata ka daw mynta ka miet i poi shane. Mo pynpyrkhat ka jingkhreh i poi shane. Na ka liang jong ngi ka dong ruh ngi phah ïa phi da ka jingduwai. Ka jingduwai ka tymmen ka jong phi, Blei un pynkyndong ïa phi. Ai ka met ka met ka khlem. Nga lah ban ïa kyrshan ïa i kong Aibanda kum i khun jong ngi. Bynta jong ka dong Mawpun ka jong ngi. Bynta ka Mylliem constituency. Ka bynta ka jylla Meghalaya. Bad na ka bynta jong ka India. Te dei jingkren ka pynleit. Leh ruh ryngkat lem bad phi. Kumjuh ïa ki ban lang baroh bad i kong Aibanda. Ba phi mih na kane ka dong ka jong ngi. Phalang ïa phi ka jingkren. Ba ka jingkyrkhu kaba u kyrkhu ïa phi. Bad kumba ban pynlong ruh ïa ka dong ka jong ngi, ka don bun ka jingdonkam. Ka jingduwai, ka jingpynlong, bad ka development, bad ka imlang ka sahlang kan long kaba myntoi bad ka long kaba pynlai lem bad jong phi hapoh jong ka dong Mawpun. Khublei shibun. Ïa ban pynkut ïa ka dong Mawpun. Ïa ban pynkut ïa kane ka jingïalang. Shon ïa ka sap. Khublei shibun ka jingïalang jong phi. Ka dang ka jingpynbna kaba donkam eh. Te ïa sngap bha mo. Ka party na ka central body ka la pynbeit ïa ka rally Prah ha ka 25 tarik ha ka por 11 baje. Sohryngkham. Namar ba ngi pynbeit ïa ka Sohryngkham ka dei na kata ba ngim kwah ban pynblock ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien hangne hapoh sor. Te kata ngi pynbeit hangtei hapoh Sohryngkham. Te kan pynbeit Kynrah lang bad marwei wei Prah.